Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Jah rngai haduh 10,000 tam na ka jingshlei um ha Libya. Ha kane ka khubor la ong ba ha ka sngi ba ar, kaba dei ka 12 tarik u Nailur 2023, ki kynhun ïarap ki la ïohsngew da ki spah tylli ki met ïap katba ki dang tih bad khylli ïa ki jaka them ba shah tap khyndew bad tap ktieh ha ki bynta mihngi jong ka nongbah Derna hapoh Libya, bad la ïoh jingtip ba ki la don kumba 10,000 ngut kiba dang jah rngai naduh ba katei ka thaiñ ka la shah lynshop ha ka jingshlei um kaba wan jia namar ka jingtwa jong ki dam bad kaba leit tuid sha ki nongbah ba marjan jong kitei ki dam. Ki la don haduh 700 tylli ki met ïap ba la ïoh tep ha ka 12 tarik u Nailur 2023. Ka tnat ka koit ka khiah jong ka Derna ka la pyntip ruh ba ka jingdon kiba khlad na katei ka jingshlei um ha Libya ka la kot sha ka 2,300 tam,